Saya sempat ni ai ngu yo blai leng ba junu por begini yo kena galat ban syakri yo blai ban snap ya kin ga jung uleng ba ni ka Bible study bat ka banta ka balai jong ka Bible study ka bang yo ban ekran kalor ka to topik ka baong uji su hikai ban duai na kalian ka good news to be saya sempat ngau ban ai kublai ya pi ni perlok baju snap baju pet yo ki program baper jong na channel barenganget apa pisngap ikan Bible study nadu ke benta ke banengkong baar batkan ke balahai mentah anget bapnyo sibun kijung mentoi berkijung gerhu kijung blai ngin yo ban peng ikan Bible study leng bai no por ban yo ban peng nagan khot bachipau ni khot ke bachipau dong ni Bible study ni kran mentah ke long wan ka hima jong me long kamon jong me ha ka kendau kumbah bne to ai hangi manta ka jingbam jungi bahla kasngi nyok bane keren gini ge art ligi khot leng ba jokan ka banta ka ba wan ka hima jume lane ka kantin ka hima jume ka theu ka hima ublai lane ka hima ki bneng bat ka ni ka hima ublai lane ka hima ki bneng kadai ka jingi kai bat ka jingi alap kabalong kum ka sentar point lane ka deng saka jingi kai jung jisu abro sautli i gospel hijiu kam ban ong hima kibnang mar ki snow kan tang palat tien ku jong blai but kim nur ban ong hima ublai bat haki ban ong blai yo blai ban kenok bet blai ta kalong ka basang mar ki nyo kan tang palat yo blai tot ban pronouns lane ban kenok blai yo blai nat kadau haja ka ban ong kahima ki benang aka buka bagi ong kahima ublai ki ong kahima ki benang nat kadau ngilap bunsin kahima ki benang ban ni kahima ublai lan kahima dongme rutin jongme tang ga jing imbru jing so ba ni long ikran kumno ki breu teng ni kenme ki breu teng kalong kum ka gantin ka bom so tenat rei ubang ipun kam mi keteng jongblai ladang ong piu blai kata kelas tingko palat kam kya jingmut syu kakentin hima dongme lane ke hima ublai ladang pej ya kakentin naga Greek translation naga Greek lane kentin hima kingong basileia pamut kakentin pareng reng lane rule kakentin kesifat pamut sensya kajingmut hangne namar kata wan ke hima jongme ke bamut ban ong wan ka jing sensar jongme wan ka jing sensar jongme aba ong hima ni snothu kren ya uput usa kren ni ka jing yar ka jing he jong ka jaka jong ka area kala ban long north east south west andre ya bakren pat aba ong wan ka jing sensar jongme tau ya ka jing sensar ka jong blai bar aba blai usensar kadon ka hop kadon ka jingkhut kadon ka jing isen ai kadon ka jing it kadon ka jing bha kadon ka jing kemen kadon ka jing sup jing jamnut kada ba ublai usen syar ki don ro tu so jung musim khut ki bang ju ekran barbor naka kitab naka ka city shaki galatia nang basan kan ba arfa ba ublai usen syar dan ka jing it ka jing kemen ka jing sup ka jing syak slam ka jing lesbon ka jing bha ka jing aina ka jing jamnut bat ka bor halor lade kita kisok kimi haba blai yo ban sensar kahima lan ka jing sensar ko jong blai kran lebor artli haba mut iya ka bansawan lan ka fisher ka kran ru ika menta lan ika presence baraba blai usensar ande haba ukres usensar dan kamsha ngin yapet na kasti upol shiki kolosai kalau nong kebalai di kot wakasan kong kumni bato ai baga jusuk ukres kan sensyar hagi don hut jong pi syaka bala kot ru ya pi haka wai kamat di tolong pi basngongu wan ke hima jong ka thau ya ka jing yo lat ka jong ukres ka jing yo lat jong blai bar sensyar ka jing im dungi chimat tren ni ka mentah
Renru ya ban sawan. Namar haba ublay yo ban sensyar ka menta ya ka jim go jungi. Kadon ka jing turman ya ka jim go jungi. Na ka menta ka ban sawan. Kahima ublay kalong pokoj bakentang. Taga ka jing long ko jongka. Haba ka pop kan om yo rung satya. Nangka ka kahima ban kamsha shu Yesu haba ukren syapang ka kahima. Lanong ka bakhanyo ko gospel jung lokas dikot ba arpo atwe kong kumne. Habala kli u da kita ki parisi. Enta lanong kahima ublay kanwan. Oleh ku haki barlaong. Kahima jung ublay kamwan da ka bakmi tu. Lamne kinom ong hakmi hangne lane hakmi hangtai. Bakmi kahima jung ublay kalong hapo jong pi. Kahima jung ublay. Da ublay yu ban sensyar hanga pi. Ladon hapo jungi. Tak ada kahima ko jung ublay. Lam keren tangi ta kahima lane ka peneng. Ka bagi syong ki angel bagi ruko jung ublay. Ka keren nadu nang nang selakan dewi ka presence. Ko ublay yu ban sensyar hangi. Kadai kata ka jing doi ka bau jisu uong. Wan kahima jong me. Wan ka jing sensyar ka jong me. Ka jing im jong iwe pe kum ki bangai. Bagi kun jong ublay. Bau ublay yu ban sensyar hangi. Kadan ka hok, kadan ka jing kuj, kadan ka jing sup, bat ka jing kemen. Ublay pat ka pertai ka jot katne. Lalu ngila banong balai ka pertai ka long kumne pat menta. Pang yu i kadan tang ka jing lek bor, ka jing lek jubor, ka jing lek shilian, ka jing syak knyot ben, ka jing tu, ka jing bishni, ka jing lorni, bat ka jing thalag bahar kom. Ngila banong nomor bau ublay umyo ban sensyar. Kahima jung ublay. Tam shim la yok lat bandrung agad unut jung briu. Hoit ublay kwa ban sensyar ka bor. Ngane ban lek don bor ki briu. Hoit ublay ula ban lek kata. Briu ai kamon lai luit hangi ki briu. Kwa ban lek don bor ban sensyar don bor kumalong ki presiden juga pertai kumalong ki prime minister ka pertai. Sandrei ublay usensyar. Tang kita ki betrang ban yok ka jing sensyar na ublay. Kiba doai ban ong nadu ka mensim wan ka jing sensyar jong me. Wan ka hima jong me. Bara bau ublay usensyar kam don syu ka jing lek jubor. Kam don syu ka jing lek shiliang. Kam don syu ka jing bishni. Kan dap tang ka jing it ka jing sup jing keman. Hoit ublay ulak ban penduk kita baru ka jing snewa na pertai. Kumbang la ong kwa ban lek de ka bor. Badai tang kita ki bakot kerpa di u ban ong wan ka hima jong me. Ka hima jong ublay ka thau. Ya ka jing yo jong ublay ban sensyar. Ka jing im jongi. Ka balang, ka yeng ke sem jongi. Ka snong ka thau ki imlang salang. Dai kata ka hima. Hak badon tang ka jing sup ka jing keman. Kano ka yeng ke sem badap tang ka jing sup ka jing keman. Nget 4%. Bagi ka yeng ke sem ba ublay. Uyo ban sensyar. Berkata ka hima ka jong ublay. Inteng syu ya ki kenting ka babot na kani dikhat ba sipo ka baong. Long kamon jong me haka kendau kumba habneng. Long kamon jong me haka kendau kumba habneng. Haba ong kamon. Kamon ka theo ya ka jingkwa bat ka jing temu. Kamon ka theo ya ka jingkwa bat ka jing temu ka jong ublay. Kamut long kamon jong me ka jing temu ka long. Long ka jingkwa jong me. Long ka jing temu jong me. Na ka banta ka jing im jong ha. Nam ta ka jing im jongi. Nam ta ka yeng ka sem ki jongi. Kum ki kun ki jong ublay. Kamon jong ublay kalong habneng. Mat kamon jong ublay habneng. Kalong ka badap tang ka jing it. Kalong ka badap tang ka hop ka jing kuj. Mat ka jing shisha. Ha ka baga pop mat ka ngit. Kin om yo lat bandrung angta. Mat kum tang ka mon ka jing temu jong ublay kum ublay kwa. Ka jing kuj jong ka baneng. Kamon jong ublay habneng. Yesu lo makan jing doi kwa bukan hiar long rukum ta haka kendau. Ini kintin kiba don hang ne kiba ong long kamon jong me. Kidai kintin kiba pen i ya ka jing long lak kloy jong breu. Ban pendam yala de akamon jong blay. Bun sin ka jong kerukom ga cim jungi. Ka bun sin nginang tang ban dawa. Nginang tang ban pan no blay. Teng hukum ni pun bor ublay ban lek kam. Bau blay un airu ya ka ek mengitmu ke mengikwa aga jing im.
Ai teng bun sin iklet pat. Bun sin iklet pat. Ban pan no blay, ban pen scam, ia ka jing jit, ia ka jing kwa jong blay. Ban pen pau ia ka mon jong u. Na ka banta ka jing im. Jong Ninom la ban pip ban itu ia ka mon jong blay. Lemda ngilong la kloy shwa dalade. Ban pendem ia ka mon ka jongi akmat ka jong blay. Teng ka jing im jongi mabun sin ngila bun sin minang tang bandawa minang tang ban pa no blay kun kusawat haba doai di sha doai bam jaru senang ban ong kerku blay ni flat pat ban ong aingu ime blay teng shu ong be direct blay bo blay un kerku ni dupan be direct no blay bo blay un ai ka jingkwa jung ni flat pat no blay kamon jung blay un pan pau ha ka jing im ka jung kalong kum kisamla arngot kiba watla kiba hayinga sem kimon yaki kikimi kikpa kimon kimsuk yaki kiyat hala ka jong kamon kiyat hala ka jong ka jingkwa ka jong ki thom ya ka jingkwa jukimi kikpa ki thom ya ka sang kama dar kikimi kikpa kimon ada ka don kanu ka bom ya dai ka jong hasang man bat kikwa ba kikimi kikpa kin pendempat ya kamon ka jong kikimi kikpa haki ban pen scam ia kata kajing ide jungki ban pen scam kajing jungki wala kada kajing apa mihap saktiaru kata kadau kalong kumtaru kajing emu jungi bun sing nang ban pan nginang bandawa ngau blay lagi klet pat bau blay pun pen pau ya kamon jungu kajing kajing nas ngotenat aba doai kajing doai bau jisu hikai long kamon jung mau ladingi pole na gospel Matthias lanong ka ba ar phunreu dikhot ba live khandai Matthias ar phunreu live khandai ban khamsha jisu yakin kintin bau jisu udwai hang to hak per mersem ne ka bau ong kumne ukpa jong ha ada don la to ai bakan ka khuri kan yo light no nanga pan ban om kumba ngamon pare tang kumba memon agak ka jing dwai ka jong jisu wadu jisu de khon jong blai ubadairu ublai ubadon kata ka jo ka authority kemudian ukpa bad umun simakui ndai ba wan che sekan ka pertai ka jing wan ka jing uban shim ka jong long breu wan shim ka jong long do mangamapi ba dwai uya sat akmat jong ukpa i bakatai ka ding phna ka don akmat ju ka ba udon kam ban kit dai dwai ban ong ada don la to ai kini khri kan light nang Mereka ke ba snotna ke ba u jisu ong ban om kumba ma u uman om kumba u jisu uman reitang re kumba pahi uman ikata u jisu leke marta ini kalau ka jingi kai ngam ta ka jim ko jingi bangi don kam om tang bangi nang tang ban pan ban dawa no blai singi nang ru ban khot kat pa yo blai blay un pan pau ya kamon ka jung u la ka jim ka jung dekop lu nang basau dekot bakat san ko ong kumne naba kumta kala de ya phi ban ong la da mon utra ngin im bat ngin le ru ya kan ne la ne kata ta ka de ka ketin ka ba obstol jakob ru open scam ban ong la da mon utra ngin im ngin le ya kan ne ngin le kata ga jim jing hoit ni don sibon gi jing kmu gi jing kwa ga jing im ringim dai pat ban klet ya kamon jomlei ba ublei un pan pau ya kamon ju u la ka jing im ko jungi oi habang ipang ni stom ngi kwa ya ka jing kwa jing kha bang hidup ngi thok ngi ngan ngi kwa ban yo ya ka jing pan hap ko jomlei bang idon apa dengan jing du jing kerman ngi kwa ban yo ka jing kerman no ublei ba bang idon kan no ka jing kur la ka jing im ngi kwa ban yo ka jing lai luit na kita baro ringim dai pat ban dawa ban penbor ban hukum yo ublei bangi day tang kiu kandau ki batlat imla ban shu le kai blai hering dan kam ban supen dam red akmat jong blai bo blai upen pau ha ga jim jongi odang ikwa ban yo ga jing kwa jing kha un pendam akmat jong blai bo blai upen pau ka mon ju ngap ga jim ga jing la da kalong ka mon try
ngilak ban ngilak ban ya, ngilak ban le ikane, ngilak ban le ikatai. Ngilak ban syong ne selak handau ban pendap ikam gujungi. Bat ban le ru ikamon jong u. Kamon jong blay ubah habneng. Kamon gujung blay. Stiu Paul syaki nongrom lenong bakat ar. Ikut kebaar ke kren syai bagi tu hangi kene. Ibanta ke bakam syarum jong ne dikot ke ongkum ne. Rom kat ar ke ongkum ne ibanta bakam syarum. Nang ba pin yok tip. Kumno kalong kamon ke jong blay. Kamon jong blay kalong kene. Babaha apapun semua baha but kebajan nahide. Saya kata kamon jong blay. Kalau blay kuat ke cim jengi bangilong ki babaha. Ngin pen semua baha yo. Ngin ru ke jing kebakut kebajan nai. Tumba mau ulang. Menanta ke dikot ke bakam harum. Dikot ke bakam syarum jong ga Bible study. Lenong keman riu dikot ke bakat way. Doai hangi mentah kajing bam jungi bahala kesni. Doai hangi mentah kajing bam jung bahala kesni. Haka gospel jung Lukas ngin syamru ini kikentin. Gospel Lukas lenong makadway dikot ke balai. Gospel Lukas ke ongkum ni. Doai hangi kajing bam jungi kababiang. Doai hangi kajing bam jungi kababiang. Kiwai pat kintin ngelak ban ongkum ni. Jadi kajing doai kajing Yesus ke Yesus ikai kalang. Bau blay un pendap ia kajing don kam jungi ki paman gasni. Bau blay un pendap ia kajing don kam jungi ki paman gasni. Bon hakin gisni palat ban kajing kam ki bru ki kuat. Mereka ke Yesus ikai kalang tangi kajing kam. Ikwa ngidon kam ika jah kajing im. Haka jing jungi nalagasni. Ia katangi don kam man pan blay. Bau blay un pendap. Mau blay unkut ku, lagi jing tray jing tak, lagi jing kam jungi. Bon ki beriu kini sni ki yok palat ia kabaki don kam. Ang syukran kala urlong. Ki wai pat ki struggle. Ki wai pat ki excited tang ban yok ekaja shisin bam haga shisni ru. Ki excited bat bon ru kim yok. Kai ke bau blay kuat yangi. Kalong bangidan kam ban pan oblay un ai un pendap ia ke jabam ke dik ke jungi un pendap ia ke jalan kam jungi man na kesngi un ai ngi ke jing bam jungi ke babayang ku maong au Lukas ban kam syai ni kentin ni pet na gospel naga kitab Proverb kalau nong balai po di khot banyo bat bapra hakaba u agur u khon jong u jake uong kumne lai Proverb lai po dekat banyo bapra uong kumne artli ki ngalapan nami artli kita ki bau agur upan batu duai no blay wat cerngak yaki hanga bang ngampat iap kita gajing pan gajing u kemenang kong galong upan kenria syajngai nangai gajing thala berkijing lam let wat ai yanga lemne gajing kerdu lemne kespat. Gar gajing kuah, gajing agur. Wat ai, yanga. Lemne gajing kerdu, lemne kespat. Rai tup sayanga, gajing bam, ban biang. Yok bangan sngau dap. Bat bangan len yame. Bat ngan ong utrai ulong ued. Lene yok bangan nganduk. Bat bangan tu. Bat punon kambeng. Ek terpeng ublay. Dongah. Kita ketika bawa agur ukwa badon gajing yadai bar kini kentin bawa ujisu uhikai kini gajing doai to ai hangi gajing bam jungi malangas kisni ablay to pendap ia gajing don kam jungi ki paman nagasni bawa agur upen skam ban ong wat ai hangai ia gajing duk gajing kedu lemni wat ai hangai kaspat marhabala yo kaspat lesengan klat yame bat lese nganduk ngan kerduk ngan tem yame la dengan penuh kambeng ya ka kerteng ke jome ta ga gajing kuah gajing trang jong breu ba syukri yo blai ba blai un pendap ya ke jong kam gajing u ba dai ban pelong yu ban pelak ran ban penran bu kho yu bat a gajing duk gajing kerduk lene ban peruspa pelat yu yo lese un klat
ya ublay kumbalong uslaman haba breu la yo palat ka spa kapho kapho blay la kurku ukun kam thalano ek ka spa ka jing im jung u marta spa kari ka tanrai dong ki jing tem Ishti upol shaki shau Timothy kelanong ban breu dekat ba shipho ong pumni nomor uthit jo ki kenja ba sneu bharo long kata ka ba ich bai ya ka ba ban piba aba ki be la ya lamba kla ya ki na ka jinghe la dong ya ki hi da ki babon ki jis ngosi utrai jo ki kenja ba sneu bharo dai spa utan rai jo ki kenja ba sneu bharo dai ka ba ich palat ya spa merta dai ka ni ka jingdoi ba akur udoi ang wat ai hanga ka spa yo la se ngan klat no eme maka dai ka taru ba jisu ikai kan ka jingdoi to ai hangi ka jingbam jungwi ka ba biang berkawai pat ka ba kham kong san na ka jingdoi trai ba jisu ikai to ai hangi ka jingbam jungi ka ba hala ka sngi awai ka ba kham kong san ngim dai pat ban klat ba om dai tang mangi dan kam tang ya ka bam ka di ka ba kan do sering ide ban kan mau kan gawai mau Yesu ulang ukupu dong ka jing im Yohanes ndreu arpunyo dai kai yangi bo Yesu dalade ukam baruang galung ukupu dong ka jing im ngim dai namarta ban klat ya u walong ka tanrai jong ka jing kerku walong ka tanrai jong ka jing im go jingi pat na u kiwan ki jing kerku ngim dai pat nomor kata ban klat ya uneu tanrai jong ka jing kerku akaba uneu tanrai jong ka jing kerku penja kan ya ka jing im ya ka sim jungi wat om dai tang kata ka donru ka kular na kam tak ban sawan kadang yo ban bam ya uni kupu jong ka jing im namarta nganget ini yo ban sngotu ya kin kentien ki artli di khot bang yo ban kran leng ba jong na por wa bisu hikai ngi ban om wan ka hima jong me long ka mon jong me hak ndau ku bahabna atau ai hangi kajing bam jungi kabahala kasing kasngi ia mentangin sange shwa hangne ia kan ka benta ka balai ini sayo ban peteng pat ia ka benta ka khadu benta ka basau jungan ka bible study hakata yo man sawan play unyo ban kut khu yangi ia ka jing ya puson ia kan ka bible study leng ba jungan jan met ngam ta ka buram jung u ngene play play ngijing dua Saisin pat blay ngi aingu yeme ba milong blay jungi milang ma meu blay ba hok blay ba khu ba shisha ba jungi kon sweat ba kon rangli long ma meu blay balaban pendap ya ki janon kam jungi baro blay ngi duai ba ma me man yo ban kam try ga jing jungi ba ma me man yo ban sensyar ya kan ga jing em ga jungi bagan wan ka hima jungi maka hima jungi kan don hapo ka donor ka sim jungi banginang ru oblay ban pen pau ban pen ia ka jing kwa ka jungi nak minta kamon ka jome ba kamon jome kan long ha ka jim jungi kaman ka sngi irap yang ia blai bangila ban i kamon jome bangim nang tang ban pan ban dawa na me ringin nang ban snongu ban yo i shwa kamon ban me pen pau ban me kwa rap ta ka jim jungi bai kamon jome ngin la terku ko try na bible study yo ban ekran lang ba jome jan me ya rap ru yangi banginang la man yo ban ekran kiaka hakipor na katayaw ka bansawan paburam ngi ay sime ablay sngaw gijing dohay klet map kirang kang babon kung Yesu ngi pan bagi dohay amen